Kublai pi baro. Haga jing im jonga shimet ngasem bahabanga dwai marway kijing dwai jonga kishimpo da kisnem ban saiso. Henry habanga dwai bat katuk nengot kibriu ni kibahi ngasem kijing dwai jonga nak benta kijing temu ke jonga bat kajong kiru kumjo kisai so kloy klem da don kam ban ab da kisnem. Ngapuso ni kadao jong kane daga pule ya kitin jong utrai bat kapelong yang ban ngej bakijing dwai jonga marway shi hajar sen kaya rengkat bat shi sen dwai jonga bat ar nilai ngot kibriu nak benta kata kajing temu ke jonga bat kajong kiru kumjo. Ngamut ban ong ba pin ino egin dwai shimet jong pi marway Henry habang don kat kani kalat ban yo marmar ya kajingai jong blay dak pai dwai lang balai ban chup muslim tang habab don breu ban dwai lang te ho ken kabha bani ka ban nom dwai setiap menoru. Uji suong ada ar nilai ngut ha kani kepertai ki hab jing mut lang ban pan ukpa beneng jongki un ai haki haba ar nilai ngut ki don lang ha gerteng jonga nga don rengkat bat ki haba jisu kai jing dua jong trai ru kai bangini dua lang ka jing dua jong trai ka hikai kumne tu ai yang ngi tu map yang ngi ya kirengkang jongi wat yalam yang ngi syak jing pensyoi batu pelait yang ngi na ka basniu pagijing dwai rosary ni dwai ko Maria bakhoy ko kme jong blay to dwai nak benta jong ngi kinong pop habing dwai marway ya kini kijing dwai bakhain bortam jong kabalang kim don jingmud hai ru namar kibreu ban pelong ya kimangi ni yangi kim don tang manga marway hindapet nai kon anti beneng jong ngiru bon kijing dwai kijing musibon adang ya dwai lang balai jisu kular bon don lang lada ar nilai ngut ki dwai kerteng jong u balai dalang dwai maroi ha kerteng jong u hato unom don bat nga ngam tip yakane namar ba wat lada jisu ong pipat ha pi dwai turung hala kamra kang ila ka jengkang batu dwai yau kpa beneng jong pi ha kabari uklem mut ban ong maroi ha kamra la jong namar ba wat hagajuk pementaru don bon kibreu ki pemla setia bendon lagi kamera lajong lait nyau tang kirius pa kat no lelei hakapor jong jisu ke kadau jong kane jing ptha jong jisu bandwai ar nilai ngut kadau ba kalong ba ar nilai ngut ki pelong ka balang ar nilai ngut ki de ka med ukris ar nilai ngut ki pelong ya ka yeng kasem ka bade ka balang barit hag bau kris udei ukle ba kita barok pat kidai kit khot tang weu breu umla banlong ka balang amal kamed ukris kamdei tang ka khle ba ka kti ni ka kjat Henry uwei pa wei ud khot upelong ya kamed ukris ka badai ka balang te om judon ha ka balang bon dwai tang marwei ubreu kane ka theuru ya ka yeng ka sem ka badai ka balang barit kajing dua si hajar sen jong tang ka kame ne ukpa ne ka khon ne khon kani rengkat bat si sen dwai lang jongki baro hai ngasem namar kadai ke balang ke dwai lang kajing dwai maroi kalong kum ketuk parsi jong karegun thai baru nong besar bom hok ke bakar pat yau ta nong besar bom hok hado ba un da thai ber skap yaka lani kum kata kajing dwai jong utu breu balapang laifu prasnem bar om don mono man pengam mi u ha kaca kapung por ba pen ki wangen lu try ni kumutau matla naru dang rid ba matla but we up lano an yo jimput koi tat hadu bau jisu ya nang ta lani kum kata ka rekon thai ba pang misnam na khat arsnem klem kano jingyo jingarap tat hadu bau jisu ya lang ti nang ta kajing dwai marwai jong breu ba sem janjar kalong kumba up lano jisu ni ya lenti na jan jong u ban yo jimput koi naro jisu ya te yo jimput koi naro jisu ya lenti nang ta anyai ab barok syirta Henry lada dwai ar nilai ngut kalongkum kajing dwai jong kaying kasem Jairus orang ba sispa makaying kasem jong Martha ba Mary hagba yau jisu la karpat ban wan syaying jongki padu jisu hi marestet
ban le ya ka bagi don kam. Kum taru haba ka yeng kasem ka bade ka balang barit jong Chris ka duai lang. U Jisu mare estet ban le ya ka bagi pan. Uang ada arngot na pi hakane ka perthei pi hab jing mut lang ban panai ei. Ukpa beneng jonga un ai pi. Paulus bakho yong ngakan tu ban pelong ya kijing kerpat, kijing duai, kijing asai lem, kijing aingo na kabenta ki breu baro. Kam tam na kabenta ki im ba kitu ki badon ha ka bor. Kenang ba ngindup la ban im jai jai klem jing wit. Ha kijing ro blai ba janai ba kaburam. Kijing duai ba kum kane kalong babha ban ublay no pan im jongi usgo bha yaka. Hagisaw gospel gisim mabon sin day tang u Jisu ubadway maroy marway. Handre ba huikay iksandran jong upat huikay bakin duay lang kum kaway ka bor, kum kaway ka balang. U Jisu ong pan bapin sa yo, wat bapin sa shem, tit bapin sa ay na ba uway pa uway na pi upapan unyo priang bawat un shem marubatit an play. Te mano na pleng jong pi kibakwa ba andon ka jingsuk jingsan haying asem ne ka yeng kasem ka balajot ba pra kan bhano. Mano na pleng jong pi kibakwa ka syong kha syong man kalong ka babha. Mano kibakwa bagi kon kiti jong ki kin kelab hano na ka jingsneu. Mano na pleng jong pi kibakwa banyo i kampala bakin jia hagajing im jong pi ka yeng kasem jong pi. To duai lang ane laingut kum kabalang marit baru blay kumbaula kular unle yak mapipan ban unnam Muslim lano lanoro. Paulus bakho yukan tu igi pai Kristan ha Filipi wang pen pau ik jinon kam jong pi hau blay haman la kijing duai bagaji kerpat da kaji sngongo nado do anod. En yoro Yesus Kristus jinom la jinom amen.